ngadon ha ka ing mane jong ka Maria ha rang blang te ko hemen ko para bayit nga kwaban khot kar paji phi ban pankhre yala de na banda ka singiboram bakrao jong ka jingshim no jong ka Maria the stisha bene kaderu ka singiboram jong ka ri India jongi te tongine pankhre yala de langba kane ka nobina te mundaga singing in singap na ka gospel kat kamu Lucas kala nang baning kong de khat lai phopra ka Maria kala paiktin ngalong ka shakri utrai ai kan urlong hanga kat kumba pila ong mar kumta uangel ula leitno pite ba uble pa ula pha ya angel Gabriel chaka Maria ban ai ka khubar jong ka jingpenim Pat ka jubab jong ka Maria kalong ke bab pilayos ngomenta. Kane ka nuksa jong ka Maria kadeban ai mansim yanga bad yapi na bandaga jingim mansin jingi. Hado menta ka Maria kayo kaburam habeneng barangnya ka perthei bale namar kalalong ka bakloy ban Yosngo ban snga ban kongo ya kaktin junguble. Nega nuksa na benda jungi. Abangi stang ya ganega novena asyuka ban pankalmaya fi. Pet na ka kitab jimpan pau kala nang baning kong dekat balai ngi pulekum ne. Suk utau beriu uba pule pait ba ya ganega khobar ya thulupa bat suk kito ki bashashkor ya ka. Bat ki basumar ya kata ka balatho ka namar kaya kalabu kalajan. Kamaria kalong ka balasok bale namar kala yosngo bat kala kongo ya kaktin juguble. Bat kaju ka jingsuk uble ukaban ay yang aru bat yafiru. Khamtam kaban kerkul ya ki yinga sanjungi. Ngasyu kaban pankan mayu fi kini ki khandai singi sumha. Fideban ya lumlang kum ka yinga sen. Sengap ya kaktin junguble. Dangta sa duai lang ka jing duai rosary. But man ka singi siya pule silanong jong ka gospel kakkumu Yohanes. Unta ka singi sa pule ka lanong ka baningkong. Nangta ngin kan mau karpang ruban duai na pada ka rijungi. But sa leman ka singi kawai ki kam isni. Kine khandiat ki homok nga ai fi hagine kisngi jong ka nobina but ngedanga pinsatte hadianga ne ka nobina baga jingkar khu bauble u pankhre ban ai fi langba kine kisngi jong ka nobina but nged scam ka jinge asylum jong ka Maria kandon bet but fi bad ka yi ka sanjum fi